ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ minda ka asngi kabalang karake ya ka sngi kinmau sngi burom jonga Maria teisoti kum ka kemi jonga balang ka Maria teisoti kalong ka kemi jonga balang but kane kalong ka jingi kai kabardon jimmut shisha bangite Maria teisoti kalong ka kemi jongu mesaya lemba u angel U Blei ula pha ya ka kubor shaka but ka jimpen bana angel ulong ka jimpan jimmut na ka Maria teisoti ka jingpan ya ka jingkoloi jongka banlong ka kemi jongu mesaya but kalalong ka kinde badap da ka jingid U Blei kalalong ka kinde kabadap da ka jinga e jongu Blei haba kalalong ka kinde kabadap da ka jinga e jongu Blei but ka jingid U Blei kalala ban pidiang suk ya kata ka jingkot jong U Blei ya ka banlong ka kemi jongu mesaya kemi jongu Jesus Christ namar kala im barabor ha ka jingid U Christ jingid U Blei jingid U mensiem bakui kala don shisha ya ka jingri U Blei kala long ka kende ka badap da ka jingae haba kala long ka badap da ka jingae ka shem suk ban pidiang ya ka jingkot jong U Blei kane kalong ka jingkot ya ka Maria teisoti jingkot ban long ka kemi jong U Blei ban ha kata ka jingkot ban long ka kemi jong U mezaya kala kalelang bat ka jingid ya ka jing shashito ka jingid U Blei ka wan shangi rengkat bat ka jing terwa ban shashito ngimla bandon jingid U Blei kalem ka jing shashito ladangi ong ngi id ya U Blei nangdangi duwai ngi kwa ban lai luit na baro ki jing shitom te nginumla banlong kinombur jongu Chris ngimla banlong ge sinran jongu Chris naga daga daw ka jingkot jonga Maria teisoti kanang janai shushu kanang shai shushu yaka yenda laka ya ujisu haba laka ya ujisu ka Maria teisoti kala yalam ya ukullung ujisu shaka temple bad haba u Simon ula yo I ya ukulung ula ba ya ukulung bad ula ya tulupa ba kandung silod dak haka donur jampa ya ka white lamp janga jing sosi U Blei udang penjanai ya ka jingkot jongu ya ka Maria teisoti lempa ka jimpen kan mau ya ka jing shitam ka jing sosi ya ka white lamp janga jing sosi haka jingem janga U Blei udang penjanai ya ka Maria teisoti balong ka kemi jong ujisu balong ka kemi jong ka balang bad men haba ka Maria teisoti kalayosngo ya ka ta ka jingya tulupa jong Simon kalas ngawutu kaya ka jingmut balong ka kemi jong U Blei kalas ngawutu kaya ka jingmut ban id ya U Blei ban id ya U Blei ka bamut ban kongu ya U Blei ka bamut ka benrap lang ya ka jing sosi ka benrap lang ya ka jing shitom ka benrap lang ya baro ka jing tinju bad ka jing penshoy bad kala pediang ya kata bad kala penjanai ya ka jingim janga haba kala pediang ya ka jing shitom ya ki white lam janga jing sosi ha ka donur janga kala kalalong shisha ka kemi jong U Blei ko himmen ko para ha ka jingim ka jongiru ngi baro ngiyong ngi kwa ban id ya U Blei ngi kwa ban id ya ujisu ngi kwa ban le ya ke kam jong U Blei henre ngi klet bon sin habangi ong ngi id ya U Blei kadondo rengkat bat ke jingi U Blei ya ke jingshitam ba bon jai bon sin haba wan ke jingshitam ha ka jingem jongi ngi kenrandin ngi stang ban ong ngala duwai ban roy ha ka jingit ngala duwai bangakua ban syakri U Blei
Ngaladuay, ngaku aban ya ka jingim ka bakoit, henre balemo kum genige jingay ha kamaja. But ngistang banong imat U Blei yus ngushu ya ka jing duay. Ngistang bandu jinggarmen. Henre ngim sautu, ki jing shitam, ki jing jinjar, ki jing tinju, kalong shibenda jong ka jingit U Blei. Kalam kini ki benda ngimla ban it toin ya U Blei. Bad kamarite suti kala sautu ya kani. Bad kadba kamarite suti kala yang hakijat jonga dim pana bakoit kala yo jimpen shai shushu hangalor kanege jimmul jonga jinkot. Badu jisu la peit ya ka. Ujisu shimla peit naka pakidulan. Ujisu la peit ya ka naka dim pana ha ka ba shashitom hadu kata kata. Bad ula peit ya ka. Bad ula ya ka certificate ya ka. Bad ula kokumi minda pilong ka kami ka bajanai. Kam dasuk ya pi ban yang hakijat jongga dim pana ha ka ba ukun udang pen krai ban ya. Henry pela job ya kane ka jingji. Pela job ya kane ka jingkot minda nga kemen ban IT ya pi syaka balang. Nga kemen ban IT ya pi omde tang ka kemi jonga marwe henre ka kemi jonga balang. Badhangda iyeng uwe usinran ya uba ujisu la id. Ula kam id ya anis. Badom don mano bala ban pidiang ya kamaria teisoti ban ya anis bakui namar ulong uba id ya ujisu hadu kata-kata. Badu jisu ula snautu kikun jonga balang kilongi bayir jongo karis. But ujisu ula pinkarpang yau yanis bakuid bala Ngi baro ngi de banlong kumu yanis bakuid banlong ki sinran jongo. Omde shulong ki sinran kai. Omde banlong ki sinran tili. Henre ngi de banlong ki sinran badap daga jingid. Bad ula se yau kam karpang. Ula pinkarpang yau ban pe uni ulong kadakashin janga balang. Minda nagabenda uni udon kam ya kakabi. Uyanis bakuit ulong ka balang, ulong kadakashin janga balang, nagabenda jongi baro. Baro ke bayid ya ujisu ki kalalangi dakot janga balang. Habangi kalalangi dakot janga balang, ujisu utarwa hangi ya kakami. Kamaria teisoti kamde ka kami jongki beriu bam tre ban idia ka bala. Nagadaga da bon ki beriu hagane ka juk wat ya ki kristan kim shim pidiang ya kamaria teisoti namar kim shim la don ka jingid hadu kata ujisu. Kim shim la don ka jingid hadu kata ya U Blei. Nagadaga da bon sin ki beriu ki kinyum ne ki kinno. Neki karan bain la dangi long ki kun bala shay alam daka bor jongo bale daka bor jongo mensiam bakwit daka bor jongo jingidu kris ngimla ban kinyum henry la da mano kinyum persha ya kane ka jinglong kumi jongo maria teisoti kadena marba kimbat sautu ka jingidu bale kimbat yama jingidu bale lese kiong kinge henry kim shimla id yaki bayir jongo bale kimla ban kinyum ki bayir jongo jesu kin kemen ban pediang ya kamaria teisoti namar ka jingai ka bakrautam ka bau jesu ula ai naka dimpana kalongka maria teisoti ya kabalang de naga taga daw ka balangro kalas ngotu bha ya kane ka jingtarwa bat ka balang kalas tang ban ka maria teisoti kalongka kami jongka balang namar kabalang kabamut manga badmapi kidakot jong kabalang de mangi baro henry ngilong tangi dekot henry kabalang kabashisha kade ka met jongo kris ngilong ki dekot met henry manoba pinpura ya kane ka dekot met bade ujisu haba ujisu ula terwa ya kamaria teisoti shau yanis bakuoit
ujisu ula pelong biang ula pelong sasasin ya ka Maria teisuti kum ka kemi jongu badula penbana na ka dembana kane ka kente kalong ka kemi jonga omde tang na marba kala ka yanga henre na marba kala yi toin ya U Blei bade kala yai senran iya ka jingshitom baro bad kala kit ya ka jingshitom janga balang kala kit ya ka jingshitom ka bau jisu la kit mendau jisuong kane ka kelalang ru ka kemi ka dekot met janga ya ka met bamayan janga ka bala shashitom ha ka dempana bad baro mangi ngiru ngialong kawe bad kane ka met bamayan jongu Chris bad uyanis bakuit ulong ka dakashin ubayang nakabenta jongi namar hakapor ujisu terwa ya ka Maria teisuti manga banmapi ngimdon endre nakabenta jongiru uyanis bakuit ulapidiang ya ka Maria teisuti haka jingim jong nakabenta jongi baro uyanis bakuit he is the representative of all Christians. Tina kata kadao ko himen ko para ngideben sautu syai kadar habangi ong ka Maria kalong ka kemi jonga balang ka Maria teisuti kalong ka kemi jongi kamde kane ka jingkran start jongno henre kane kalong ka jingkran start jongu jisu unompenim umesaya lada ujisu ula ong ka Maria kalong ka kemi jonga balang ngi kibriu ngimdon bor banya tainia halor kata henre ngide ban syukongu bakum uyanis bakuid ban pediang ya ka Maria teisoti badi alam ya ka shaying jongi katshaba ka Maria teisoti kawan kata ki ingasem kan kerlalong ka ying kabadap da ka jingaiei kabadap da ka jinggerku kadap da ka jingtiang jongka jinglong jongka Maria teisoti kane kalong ka jingid kaba shisha kabangide ban dondru kumu ya anis bakuid ban ngeit ya ujisu buna padang jongi ngi tom ban ngeit haba ujisu pat utarwa ya ka Maria teisuti hangi ngis kran start don pun ki brio ki kran start ha kana ga por ban kentai ya ka Maria teisuti haba u mesaya ujisu na lor ka dempana kala terwa kala IT ya kana ga binda jongi ngi ong ngim kwa ka Maria teisuti ngi kwa ujisu henre ngim kwa Maria teisuti kane kalong ka sang kane kalong ka pop namar ladangi kran persha ya ka Maria teisuti ladangi kendait ya ka Maria teisuti ya ka ba ujisu u IT na ga binda jongi kalong ka pop persha ya ka saindur jongu jisu na ka taga daw ni deban kamburom hakinga sem jongi omde tang upanai mei henre mangas ni pide banton ka jingid ka ba palat ya ka Maria teisuti but pide banton ka jingri Blei ya ka Maria teisuti but pide bantuai ya ka rosary mangas ni ha ka jingim jompi ha ki inga sem jompi kanamba ki inga sem jompi kan kerlalong sweet home kumno pilaban perlong ya ki inga sem jompi sweet home badai lempa ka Maria teisuti kalong ka batiang ban pindiang ya ka jinge jongi baro habangi sitom habangi jingjinjar ka jingdon jonga Maria teisoti kan penkala ya kata ka jinglong baro sya ka jingtiang ba ka inga sem jongi kan kerlalong sweet home tongin duwai ha kane ka Eucharist bakuit nakabenta kane ka jingaiei bangiru ngin ngeskem ya ka bau jisu ong bangiru ngin pediang ya ka Maria teisoti ka ying jongi ba ka inga sem jongi kan kerlalong sweet home jisu be it karku kardo yangi pen slek yangi pen kantang yangi ba mangiru ngin burom iya ka kemi beneng jame kum ka kemi jongi ba ngin long shisha kikun batiang dap daga jingit yame enyaro ya utrai Jisu Christ